Ka U Blei yapi baro haga ni ka step haga kyrteng ka jong U Khrist na ka Good News TV. Ka jingpuson haga ni ka sngi na ka Ka Ktien ka jong U Blei. Ka long ya ka bangila mynsiem na ka gospel ka jong Ioannis. Ka linong ka bakhatsan bat ka khot ka bakhat lai ki kintien ki wa ong kumni. Omdan ubadon ka jing iet. Ka bakham kraw ya ka ni. Ba iwei u no ya la ka jingim na ka benta ki lok jong u. Habang perkhat ya ka jingyap ka jong U Jisu Khrist. Bat ya ka jing lut ka jong u. Kum bangalapin kan mau min step. Kawan ka jing perkhat ha ka jingmut ha ka jing perkhat jonga. Kai ka bangala ban ai na ka benta jong u. Ni kai ka bangala ban le na ka benta jong u. Larakat ni U Jisu ula IT na ka benta jonga. Bangan mat ya ka jing lat lui. Haka ba ula IT ya la ka jong ka jingim na ka benta jonga. Nga ju perkhat ya la dia kai ka bangangan ai na ka benta jong u. Kai ka bangala ban le na ka benta jong u. U sisti stud. Ulong uwei na kinongile kai cricket. Uba paunam uba yale na ka attend na Cambridge. But ula yale kai ru na kari England. Haka por ba udang samla ula let ban puli ha Trinity College. Kabada na Cambridge. But ula puli syapang ka an na ni ka law. But kat ba udang don haka ta jing puli ka jong u. Ula yo snow ya ka jing khot ka jong U Blei. Ba unik trei ya ka kam ka jong U Blei kum u missionary. But kum ta ula ilut ya ki a shadin jong u. But ula let ban boot ya James Hudson Taylor. Ban let shari China kum u missionary haka por ba kari China kadang perking ba ban yalap ya ka gospel. Kum ban supen gan mau. U James Hudson Taylor. Uday unong seng ya kata ke Inland China Mission. Ubala trei kum u missionary palat South nem syatai syari China. But u city stood habau yo snow ya kata ke jingkot ke jong Blei. Ula eno ya ki a baro ya ka karya ke jong u ya ka yeng kesem ke jong u. But ulit ban boat yo James Hudson Taylor. Ban let long kum u missionary syakari China hapdeng jong kum kita gijing e. Hadien baula trei hari China, bat hari India kum bapalat arpawis nem. Ula let paino sa England namar ba dadan hakamet kabakot kabakia. Bat kat ba udang don ha England kalok jong uru kala kempang. Bat kala kelalong kabayap silyang kala kelalong invalid. But onda habol dap san pu arsnem ke karta. Ula yo snow ya ke jing khot ke jong Blei. Ba ula khot biang yo ban let kumu missionary sa Afrika. Kumta ula ya la ke jong ke lok ha England. Perkhat na pedeng jong ke jing sitom jong ke lok jong u. But ula let ban trei kumu missionary sa Afrika. But day mauru ubaseng ya kata ke kenhun ke balatip kum ke heart of Africa Mission. Ya ka bahadian lakot ya ka World Evangelization Crusade. Dai ma wala seng ya ka ni ka kenhon. Habala keli yaw city stud. Habala keli kumno ula ban IT hado katni. Nagabanta ka kam ka jong Blei. U city stud ula jubab bat ula ong ya ka ni Ka Ktien. Uang if Jesus Christ be God and died for me, and then no sacrifice can be too great for me to make for him. Siya ang ong biang. If Jesus Christ be God and died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for him. Ngan super syang ban kala kasi ya kini Ka Ktien ki jong u uang larau Jisu Khrist ubau Blei ula yap na kabenta jonga.
kumta kanum don kanu kabangale kaban kham kraw yakata kabau Jisu ulale nakabenta jonga. But hap deng kita ki jinge ki babon ki ulamat men ba udana China como missionary ba udana Afrika habau matru ya ke jingpang ke jingshitam habala keli u kumno yo ya ke bor ban pendep ya kita ki kam ki babon wala deng jong ka bakat kita ki jinge ula jubab ba wong shushu ya ki Kentien. I love Jesus and he is with me and that is my comfort. Wang iet yo Jisu bat ngatip bo yai don ringkat batnya bat kata kalong ka jingtengen yanga ke ka bangingile na kabenta ka jong Blei kalong ka berit habangin nujor bat ka sacrifice bat ka jing ai tilut ka jong Jisu ka bula ai ti yala ka jong ka jingim na kabenta jongi ke ka bangile na kabenta Blei kalong ka berit habangin nujor bat ka sacrifice ka Jisu la sacrifice na kabenta jongi ai na markata bangin IT ban trei na kabenta Blei walangi di ban mat igi jinge Henry habangi iet yo Blei ban habangi tip ba udon ringkat bat ngi ki por baro ai bakata kan nong ka jingtengen ya ka jingim jonga bat jongpi U Blei Un kerku yangi lingba ini jingpuson iba lyngkot na Ka Ktien ka jong Blei habangin yat lingba gani ka sngi ngen yat da ka jing snowslur da ka jing snow scam bau Jisu iet yanga bat namar bu iet yanga ula sacrifice yala ka jong ka jingim na ka benta jonga bat ka ka bangale na ka benta jong u hagani ka sngi kanong ka berit abangin nujor bat ka bau Jisu la le na ka benta jonga U Blei Un kerku yangi bat tungin pendam hai ka jing duai sa shisien pat ablei ni aingo yemi ba mala kersi yangi dang step nagi jingthya ki jongi hapreng ki met ki bakot ki bakia aingo ya ka jing kerku ka ba mala kerku yangi aingo ya ka jing iet ka ba mala iet yangi bat mala IT ya la dia na ka benta jongi bat ka ka bangingila ban le na ka benta jong me ling ba ka geski habang idan na ka kam ga jong me habang idan na ki no ki kam ki jing trei ki jing puli habang idan hangno ka ka bangila ban le na ka benta jong me ki nong ki berit habang idu jor bat ka jing IT ka jong me yala dia na ka benta jong iarap yang itrai bi bangila ban IT yala di met ban mynsiem na ka benta ban saki na ka benta ban shakriya me hangno ha ka bangingi dan yalam mingil magani kesngi bat ling bagi senjam baro ya ka bangingi di ban shim ha ka ni kesngi sngo ya ka bangu ha ka kyrteng ka jamu Jisu ni duai amen tu Blei Un kerku yang abad dia pi ling bagi ni Ka Ktien ka jongu na ka benta ka buram ka jong Blei amen